biang begin sedang no ingin jing syakri ke jungi akan ni kena pai sngi nyai ngu U Blei don rengkat bat ngi leng bagi sngi ki por bar ke balik no o la pala ingi kum keni ke sngi begin wan mandrung ang ke yeng bakhui bakentang ke jong tu nyai ngu kerpang o lo ri lo sumaringi lo ker lo dai ngi ngila yo ke jing syakri management step Haka pok ke Balang, but akan ni ke por akan ke Sngi, ke Balang ke Sngi ke bengi rakhi ke World Sunday School Anniversary Day. Di dua U Blei Un don rengkat bat ni, haka jing syakri ke jungi, naduk basdang hadap ke wajong ka. Syua bengi nyak caprang tu nyep nama kemat U Blei ke jing duai, ini duai. U Blei ubo kupa jengi ubah beneng. Ngiwana try Jisu kunran hakmat ki slajan ki bakhuj ki jome ban aingu yemi atrai Jisu kunran namar ki jing ki jing isnei ki jing le ha ki jome baro malapala ingi kumni atra kana du pai lang jong ka Balang manye don ringkat atra kana ka por ban syakri ban pendon buram ya ka kerteng ke bakhuj ke jome Agum keni ke Sngi, kabalong ke Sngi bengi rakhi ablai kenran, ya ke World Sunday School Anniversary Day, rai kenran inda dua ya ke jing snei ke jing don rengkat ke jome, bamen kyrkhu ablai kenran iki benta baro ki bengen pendep, ki baro ablai kenran kinda long bepriang pun, hakman ke ket ke jing snei ke jome, nginyok sngawi ke sur ke jome ablai kenran, oh ablai kenran. Abangin yo ablai kerat ya ke kubon ke ketin ke jome no syakri jome to isnei ablai kerat mendon rengkat bani nak was sedang ado bawai no ne jing syakri ke jungi ni duai bengi khot kerpat ni baro haga kerteng jong trai bu nong bu jing Jesus Christ amen ini peteng ke jing syakri ke jungi dang bengi ruai lang ke jing ruai ke basan spa henriu pukundai ke jing ruai ke basan spa nru kundai ladap menruai ke ni ke jing ruai ngan kerpat iwe ni ki nohikai jong Sunday School Mr. Balmi L Nongpiur in nyala mengi hak bepelin ke tin jong Blei bat ban bu ru ha ki jing ruai U Blei long ke buram ki kam bu lele lukon ulapha bayangi ui uai la ke jing im ke hima ban siu ke kurdop neng uple bakin ring kibriu tu ya ro U Trai sngat perthai bu kren tu ya ro U Trai pi ki benriu chatmen tu wando Jisu ukun chok pa ai buram yu bulale kam phlang nya roi bro lai klikit khot lam ka chorus ke jing roi ka basan spa henriu pukundai Long kapuron ki kambulale lukon ulapa ba nyangi upi uai la kajing him kakuna bansil kakedop neng upi bakin rong kibril Do ya ro ya utrai snapper pay ba ukren Do ya ro ya utrai picky ben real shot man Doa na ujisu ukon sha upa ai burom ya la lekam pulang das nam leila ben long jing sales ba janai jing em ha ki bangeit ukular ban ai nong po over crowd dam ba wanda ngets kem Ka jing mapat jing suk
Hu Jesu un shem to ya ro ya U Trai snapper ba Ukraine to ya ro ya U Trai piki ben real shot man dua da U Jesu upun sha ukpa ai burom ya la de kampela Gikam Gibak krau la de ha birthday da uru ha do nu jing men ka yai shlei en rei kan salong jing pela kam bala on daya u Jesu ngin yo iman ma to ya ro ya U Trai snapper ba Ukraine to ya ro ya U Trai picky ben real shot man dua la U Jesu upun sha upa ai borom ya upu la de kampela Tia shwa ngin buak ma jong blei he jing duai ngan pensok atuk ane nek tin jong blei mila man sham nak shiti upal shkinong Hebrew kalnong ka basaw ka khat ka khat ar kum joro na ki jeng rai sang ka ba lai nong balai phulai basaw khitien ki ongum ne namar ka khitien ublei ka long ka ba em bat ka badan bor bat ka ba kham na ban ya ka no ka wai lam a leng serti bat ka ba pei hadu ka ba pen ya khlat ya ka jing em bat ya ka men siam ya ki mat bat ya ki clench ing ru bat ka ba bishar ya ki jing mot bat ki jing thmu ka do not namar ka khitien U Trai ka long ka ba dei bat ya ki kam jong u baro la le ha ka jing shisha to U Blei Un kyrkhu ka ba puli ba sha skor khitien ju ngine duai kaburam bat ka jingiro Trai ngi Aisha me U Blei U klon bor baro U Blei U bam shim la eno yangi ki breu ki bran hapleng ki jing duna ki babun ba ha ka jing em jongi Trai kan rat dei lamba ka jing it ba jome no khun jomi Jesus Christ halor ka ding fna e bala pen em e yangi ki nong pop ngi ai ngo ye me tran ba ka ni ka singi yo kum ka Sunday school yo banyer khe ka wal and reside jong ka wal Sunday school ngi ai ngo ye me tran ma ka ni ka ktin ka ba em ka badan bor ka ktin balong bakanja ka jing ba ma ka jaman siam ha ka jing em jongi ba man la ka singi ngi ai ngo ye me atra kanda ba men dang yai kuran hangi le ma ka ni ka ktin ka ba khot ki jong me atra kanda ba pen I atrai yak ta ka jing it ba jong me yangi ki breu hani ka sla jong ne par thai ko trai kan ran melong blei U badan bor medang yai kran hangi iwei pe iwei lembang ni ktin ki jong me atrai kan ran bat ko trai kan ran ngi ai ngo ye me bakum ki yang ki sem ngi yo ki ni ktin jong me ban bu halak jong ki yang ki sem bangin puli yaka henry trai kan ran habingi pe ya ki ni ki singi ki por ba menta ngi shem ba ki ni ktin jong me kelas nang paja ha ki yang ki sem ki jong ni trai kan ran bat ngi la kham so tanap an pulut por bat ki jing sobha jong ne par thai limba ki kor ki bor jong ki juk ki ba menta trai kan ran ngi so thu ata ba ki ni ki dei tang ka bot thap ba man ya ban penduna yangi ban ya slok ya ktin jong me isne men yarap ingi ki long yang long sem kristan trai kan ran ba ki ni ka ktin jong me kan long ka padeng e ha ka jing em jongi na lu ki dang khulung ha do ki blasan kum ju wangin yai slok atrai wangin yai slok ini ka ktin jong me halak jong ki khon ki kti jongi bat hangi ma roi shimen to isne bat ai bor ngi atrai kan ran mengin job ya ka but thap jong baman atrai kan ran na ki jing riam jong u kum ki shentor jong ki sing ai bor ngi atrai kan ran bangin smart ban puli ini ka ktin ki jong me man la ka sing atrai kan ran nama dei tang lembaga ktin jong me atrai ka bala ban pen ai bor yangi mengin job ki jing ile jong ko atrai kan ran me rum la job ki jing pen choi jong soi tan lai sian lembaga ni ka ktin ka ba khoi ki jong me atrai kan ran kum ta da ka ta ka juga bor to ai hangi ro atrai kan ran mengila ban job ke but thap jong baman
do isnei try kan rat menum eno ki Sunday school ho try kinong kit kam jong ka ba kham tam ki kinong hikai ki ba ki jongi ba ki nang ai me ka jing start ki ban ya slok ya tin jom ban ai ki khon hep khna ba ki basan ro kum jo ka tin jom me ka long ba maya ka ba jelew hadu kata kata try kan rat ha jing par khat brio jongi ngilong ling khot e ngem kot bor sa ta hen dai try kan rat da ka bor jom to ai ngi kinong hikai bangila atwa ben pen so tho i khna ke ai me de ban kranding kong e ngi ba kum jo try ngila ban phliu ki khon khna ba ki basan ro kum jo sha phang ni ka tin jom me ko try kan rat to isnei try kan rat menum eno ki we bet ki ri ba ki jaka ki bamla ban yo ki Sunday school jong ki le se na ki daw ki jing per king ha ka boss sarkar jong ki ha ki we ki ri ba ki jaka to isnei menum eno ki ba to play kalat kalenti ma me ki ru ro makin yo ataban puli kini ki tin jong me bikila ban yi ya kata ka jing ba jong me bikila ban yo amat lem ya kata ki jing ba ma ka jaman sem ka jing em jong ki ho tra kana khnang bakin tip ba melong ublei ba em ublei bodan bor bro ba tang ma me ublei ha kani ka thai bingi dei ban shakri ban mani tang ya u hi isnei tra kana ya rap yang ngi tra bingin smart atra ban ra kini ki tin jong me ha ki do not jong ni tra kana bang yai minat bangin yai ya le atra kana ki jing pen shoi jong ni tra kana na we ke singi sha ka we pat to isnei takanat minum eno try ho ngi kin nam ta ka Bible Society of India try bat ki department jong ka ba shan ya kan kitin jome to isnei minum eno kinong kit kam jong ka ro try kan ran ha ba ki shan ya kitin jome ha ki we pat ki jai kin tin ha ki we ki jai ban reo try kan ra ba ki yo ban puli ba kin so thu kham shai ka kitin jome isnei minum eno kinong kit kam jong ki ba ki la atry kan rat ba kin le ke benta bikin shemi ka kam atrai kan da do ka men sem atrai kan dan ba da jing kat jong me atrai kan lang ka bor ye ki ba na ko ke por spe patra ke nang la atrai ban pin mi ye tin jong me ha ki bubun ba ki kin tien ba ki la ban so tho trai kan ran ngilong tang ki bre ha preng jing do na ki bubun to nang ai bor ngi atrai kan ran ba ngi nang la atrai kan da ban ra ye ki tin jong me na ko ke jaka sha ko we patra kan ran ha bangi dan ha jaka pule lan he jaka tre no nu ka jaka ta bangi dan ngin yalap ye ki tin jong me lemba ka jing em ka jong ngi atrai kan ran namang ilayo ban puli ke tin jong me ban atra ngi long ka gospel ka ba em matrai kan ran ba ki bre ki la ban pet yangi ba ki la ban puli yangi khnang kin yu i ka dor ka ba bre jong me kum ta trai kan ra to ya rap yangi tra ban ning kong e tra ngin em ka jing em kat kum ka jing hikai ka tin jong me khnang ba ki we ki pet yangi kin yu i atra shisha bingi lang ki khon kristan ki ba shisha ki jong me trai kan ra to isnei men me no atra ushak ki jong me ba me wala ma hani ka por ban ai ban pen shai hangi spangani ka tin jong mi atwa kanan to iseminum e no u atwa kanan da ka bor jumi to isnemen pen shai bor ngi ki nong snap atwa kanan bangin pen thli lak jong ki do no jongi ben snap ke e ba me dan don kran ngi malum man ka tin jong mi isne atwa kanan ke e mi na chen to jongi ka long da ka bor ki jong mi isne men dan kala atwa kanan ki singi badang saw ni ka jan me ni it ha me ho lembat ki we ki para shakri jongi ki bamla ban dan kat hang ni ka jingaseng le se atwa ki dan hapreng jing pang jing stam le se try kanat ki dan hapreng shibon ki kam jong ni ka pathe to isnei try kanat da jo jing kyrkhu isnei me dan kan bat ki ho lamba ki ni ki kor ki bor ki YouTube channel jong ka balang habakin sape kin yo mar ki jing kyrkhu bakan jaman sem ki jing jong ki isnei me sumar ki la ki dan hayeng na hospital ai bor ki to kin yo mar ki jing ko jing khia to kanat namangi pan ki ne brong IT hame ban map to kle jing bakla bon sing job so si kaman ka basta jume namakateng utrai just ke sing doi pan ngo ngadam ru amen U Blei Un kyrkhu ya go pulien ka khtien ki jong u badi ki jing duai ki blabu ok maju to U Blei Un kyrkhu yu pi abalmi ka jing shakri ki jong pi ba pinang e ban shakri ka kerteng ka jong u hakani ka por pat ginyo ya artli ki special item ka way na ka junior department bat ka baar pan na ka intermediate senior bat samlarang ba combine ginyo in ka item ka way din ka way ladap ikini ki artli ki special item ngin lum no ka jing aingo ban ladap ban lum ka jing aingo ngan khot ya i temnam san is imli bin sngewbha ban penkentang ya ka jing aingo
Ni wan bandem redik selajat ke bakoi jong me au blei pa jongi bhab neng leng bagane ke sngi ke bakrau ke bakentang ke jong me go trai mala ai ngi go trai ke ni ke sngi abangi la ban mi na lagi jong ying ke sem ke jongi na du dang step jong ke sngi wan se ke ying ke bakentang ke jong me ya ban yo ban syakri pendon rom ke teng be im ke jong me trai kan rat ni don ru agane ke por ko trai leng bagane ke jan me jong ke sngi ke jing syakri ke jongi try ni don kam yang jing don kat ke jong me jing yalam ke jong me the many snake ko try kan rat ban kyrkhu yang i we pi we ko try kan rat leng ba kan ke por ngen yo mat ye jing kyrkhu ke jong me ko try kam tam ko try leng ba ke tin ke ba im ke jong me ko try ke man sio sngeu leng ba syakri jong me mo melawan yalam hang ne ke balang jong ye kan ke por ko try ban sam ke por ke ba im ke jong me try long tang kum priu pen kup abe men sim ba khoi ke por jong me bagi AKA baro kan mi os ngeuling ba kan ke chan met kan long ka bor ban thau thamai nam ta ke jing im ke jong i we bi we endang in mi na ke yeng ke bagan tang ke jong me ko try in yo ma ti ke jing kyrkhu ke jong me try ni wan leng ba kan ke poru kan ke long ka ski ke ba krau ke bagan tang ke jong ni kum ka balang ko try abang i kan mau ko try kan rat ya ke wall Sunday school anniversary day ko try leng ba kan ke ski Meni snake ban kyrkhu ko try ke Sunday school jong ka balang ke jong me hang ne ko try nadu kinong kit kam baro ko try kin rat ki badon benta ban penyat saprang ya ke Sunday school hang ne ka balang baru ikinong hikai ke ba e ki ba koridor ke jong me ko try the meni snake ban yarap iki ko try ki long tang ki breu bandon kam iki ko try kin rat kam tam kin yo ya ka bor ko try kin rat ban ben sngeu ya tin ke ba im ke jong me syaki we pat ki ba try kan rat kan long ke jing mentoi nak mata ke jing im ke jongi kat ma mi medang susai ngene ke sla kan do ngida duai ko try kan rat leng ba ke ne ke poru ni wan ke ne ke por ko try ringkat bat ke ne ki jing ai ki barit ki jongi ki balong ki jing kyrkhu ki jong me ko try bam na kyrkhu ya ke jing im ke ki kam ki kti ke jongi i we pi we meni snake ko try kan rat ban shimti ki ko try pen khoj pen kentang ki bah kono ke benta bah balang ke jong me ke pendon kam ko try kan long ye ban pen crowd ye kalama gospel ke jong me hagane ke sla kan deu kyrkhu ko try ti ki balano hagane ke por ai beginang yo ikimet ki bakot ki bakhya beginang yo kerhai ru ko try kan rat ha ke jing im jong ki beginang la ban ai khambon ha kam ke jong me baru kham tam beginang la ban ai ke donut ke men sim ke jong ki ban syakri me hagane ke sla jong ye hagane kan deu
isne ko try kan rat ban shimti ka por badang sa jong ke jing chakri ke jongi ke badon deng ba gane janme hi bar hoi badang ne ke ski hi na ba ngine ki pan kar pat teng jisu menta ba chibom chukuro amen ni ben pau ko jing sngongu yakini ki oro artli ki department ki bala ai ki special number ke jungki ka junior department ka ba hikai bat pen kan mau ni ba shidikhat arkhat man la ka sngi ngi puli na ka ktin ka jung blei da ka ba perkhat jaliu ya ka jing kya jung ka ktin ka jung blei kan long ka jing kyrkhu ka jing em ka jungi kan long ka jing hikai ni abangi pusan ya ki shidikhat arkhat man la ka sngi na ka ktin jung blei kan pa ka jing sngongu ru ya intermediate senior samla rangba combine iaitu ka jing ruai ka ba pila ruai ka pen pau ka jing krau juga ketien ka jung blei ka ba ai jing im yengi tu blei snem kyrkhu yepi baro ki bla ai kini ki special number blei kyrkhu yepi aga jing shakri ka jong phi ni pen pau ru ka jing sngongu i temsan is imli ibra pen kentang ki jing aingu yang a U Trai haga ni ka porpat ni la poipat ka weipat ka benta bagi ni sngo no ye ka ketien ka jong blei ni pediang sa sisi ni pi pastor Reverend AI Kharshiing beladon rengkat bat ni ka ni ka sngi bat ai ka khubor World Sunday School Sunday Anniversary Day i pastor AI Kharshiing i trai kum u Sunday School officer jong ka KGP Assembly but kalong kam ka bakrau ka bai hapan trai kum u pastor ran pe ya ka Sunday School ha ka ba ki pen kre ki curriculum malau snem bat ki course ki ba ni penya ha ki Sunday School i pastor i trai ru kum u pastor jong ka Kinchi district Balang Presbyterian but ki por bam shai lo julong ru uno hikai ha ki JRTC no snem arajar hado arajar kanriu tesisin store ni duai U Blei Un kyrkhu i pi U Blei Un don rengkat bat pi bin sam ya ka khubon ka tin U Blei hakan ka janmi au pa jong ka balang ngi scam bagi ye baro ki ba pi pen ai kan ka si kin dalong ki jingkyrkhu ben tai men sim yengi hasyu abang nyo sngo ya ka khubon ni pastor to ngi nyarwai lang ka jingruai ka basispa lai pusan ka jingruai ka basispa lai pusan atu kren ba jemno jisu ki ktin jong me long umso ki bala pen mi ka jing suk ka badam da jor baro ka jing sawa ka jing penlong ki jing pen shoi do bat pop a jing sawa sngewbha jong me ki jem jai ki do khop nyarwai lang baro likely ki do khot ka jing rwai ka basispa lai pusan Tu kren ba jem no Jesu kik jin jong me long so ki pala ben mi ka Jesu ka ba da jor baro ka jing sa wa ka jing pen long ki jing pen shoi do bat pot ha jing sa was ngo ba jong me ki chen jai ki du ko ki e ba itena ki ba ru jong birthday Om la nu jor bat jing sa wa ki ting so ga jing ma pe ai ngin snow jing sa wa jong me ga jing sa wa ba don bo ha po jong nga ka do lu pen mi jing suka ba ko ong ha nga ba mi long jong nga
Ondaka tin kabashai tu pendu kajing ata tin kren hanga tu kren atrai ai ngan yo sngewbha tin kaba me na bo neng he I chính xem tiếng kinh giác chiều nôm chính sức bóng chiều cột căn mi Chairman Balang Jingiaseng Sngi U Ki Nongkren Baro Jong Balang Ki Rangba Ki Longkme Ki Longpa Ki Khun Samla Ki Hep Ki Bangeit Kerpang ya ka Sunday School Committee Jong Balang Kaba lebet man penyeng nga hagani ko por ba hagani ka Janmien Hakabaring kong ngai ngok U Blei nagabanta kaneka sngewbha kraw ka bangelayo ya ka bangi ngen kan mau ya ka ministry ka kraw ka ba Robert Ray Plastang bat ka palalong ka nongmuna yangi edu menta menem hakabalang Kristan hakanegari shitlu ku pertheng I bangeit kiwei magataling ba jong kanika Janmien ngai khubli ru pi baro hagagerteng bathyang tam kadong tribe nong panim jangi U Jesus Christ Blei sibuan nagabanta inong yelam ibala penithu yanga preng jong pi haganika por ban nganam dan kamsu yekaban penithu bakalalong kumtu Komba inong yelam ilapan pau. Bangeit kiwei kaneka sngi kaba kerpang hakaba ngitip yaka kumka wall Sunday School day. Nama day kaneka sngi arspa saupuwe snamenchwa. Balapan pau perthei ka jeng persang kaba kraw ka jong Robert Rates. Ya ka jeng kodro ka school pen pau. Kabau yoi bakan long ka ministry ka kraw jong ka balang ban yoi ka ta baka skulpen pau ka long ka ministry ka kraw jong ka balang nado balas dang ka ngai U Blei bau la pen yo ya ka sngi bangen kan mau ya usenyang U ben he U bau Robert Rates ula no sa ka balang Kristan habe kren sa pang ka skulpen pau Nyemla klem da pen kan mau yalede yagasnem kat nyospa propo hagaba Robert Rates ula stang ya ka jingi kai khot hagas U Blei baula plong ya ka Bible kum ka khot pule ka baro kedeban pule ya ka na lor ka jingken kabu hikai kikena agre kapon kaneka jing persang kalong ban sain dort mai ya ka jinglong jingem jing gibreu daga bapinyo aki ya ka jingnang ka jingtep baga jing start ka jing champang wala ka balang hagre kapor kasngo persha jur ya ka jingle ka jong Robert Rates Nyoma, kajing Yaisha, kajing scam jengmot, kajing Robert Rates, kalapan sluri u ban traisitam, warban siu dor habadan kam ban le kumtam. Nama kajing persang, bagataka ministry kan urlong. Kumta day nadu kalaiterik kajing benai November,
joga snem khat nyaus pa propulai ya ga ga jing prashang jong u Robert Reeds lap tiang da ke Balang Kristan hasitlap ka perthai kom ka ministry ka ba crowd ka ba ke day ban le ya ka ba ka ning yo I kanang crowd haru ke ni ke sngi ka ba mentam ki prabnget ke beet ka skul pen pau ka de ka skul ka ba sara da saindur ya ka jing jong ki nong puli haki aka ki ba kan jaman sim labanong ba ka de ka slam saindur ya long ren yang jong ki nong puli haka jing ba kan kenjo haru ka jing thau ren yang ka jing dap ka jong Chris ha ka jing ling ba jo ka de ka slam saindur lai kai da saindur ke nong puli ban haga teple bat ka akor ka burong daga ba pen song nong rem ha ke jing hi kai song tan rai jong ka kten U Blei ling ba jo ka de ka slam saindur la pen shop pen wandur ke nong puli haga perkhat ke perdain da ka kten ka jong U Blei knang ba ken san da long rang ba ka jing ai baka taga jingait ka bau Christ Jesu lengba jonga de slam saindur la pensku tu da shampang ya ga jinglong kentang jonga jingem da ka bakjet ya ga jordan rai ka jingi kai batlem ka baka kten ka jong U Blei ka don knang ban pelong ya ka ni ka jingem kom commission I prabnget ke beet haba pensong niya nagilang baro kaskul pen pau kadai uthiet snam bagan jaman sim kaba ai jingi kai da kan shat jingem ya ke mensim ke batur khong nang ban sarai ke jingem jong ke Kristan hage ai ke bagan jaman sim kerpang ban sngotu ya ka thong jong ka jingem brabnget ke beet kata kalong ka jing thmu ka jing thau ka ba Robert Reeds ulale ulastan bagalalong ka jing mentoy sikade e naga banta ke Balang Kristan hadu ke ni ke sngi ke pementam leng ba jong ka janmet na magata tungene pai bat nga naga gospel ka jong Lucas ka lanong ka basipo but ngine pet ya ka khot ka ba saw puar gospel ka jong Lucas ka lanong ka basipo baga khot ka ba saw puar tin ka jong Blei ka ong kum ni Henry tang ka wei ka ba don kam ka Mary ti ka la jet ya ka ta ka benta ka ba bha ya ka ba on rong no nakam Henry tanga wei ka badan kam ka Mary te ka lajet ya ka ta ka benta ka babha ya ka ba on rong no naka ngine duai ngai ho eme Blei namar ka jingit ka jama ka jing crow ka jama kabame ko tribe it melarisin dong yingi warap teng ke babon ke jingtuna jong ka jingem ka bangingem nyango eme ko tribe it kerpang habang idan na ka bakum ka nikas hagan nikas sngi ban kan mau yau rat ba uban malasay hagarin yang ka jong Robert Reeds ban long unang sedang ya ka school pen pau kan rab it namar kata tu isnei rap yengi habang idan na kabakum kan ikasnging en peleching ban pusan haga jingem ka jongi kerpang ya ka jing kodor jong ka skul pen pau kabala melai ya ka kom ka ministry ka ba crowd ka ba Balang kadai ban penyat seprang ka Tribe I tu kren na preng jong ingin syak skor. Na marmelong U Blei hi. Amen.
Ka gospel u Lukas ka lenong ka besi po ka khot ka balai pu pra du sau puar. Ka dei ka nuksa ba kumno u Jisu kam bancur ba ka jing pleching bod ke ka bekenja men sim ki kam koro ban ke bekenja do. Ha ka dei ka jingja. La yo I bo Jisu lan jingo ya ka ying jong ka Martha ba ka Mary. Ka jing wan sngo ka jong Jisu ka ying ka jong ki ka long kala penlong ka Martha ban buon kam ha ka jing penbet penbiang ban ai yau Jisu kat ba ka para ka jong ka Mary pat ka wat ke bekenca man se ba ka sim ya ka ka kabu da ka ba ka song ha ka jat ka jong ba ka ni kala penlong ka Martha ban sngau bun kam bat sngau bisniru ya ka Mary ka para jongka ka bam sim la arab kam ban penbiang ya ka ban u Jisu kumta ka Martha kala sya pentame hakata ka riti ka dustur ka ba ka don ban kelet ya ke ba kenjaman sim kala le ka bade ka jing sisya hene kam snow tu ya ka jinga per hap deng ka ba bat ka ba khamba kumta kala lek lani kala mudoi au Jisu persya ela ka jong ka para ka ba song haki ka jak ka jong Jisu klem na tip ba ka Mary ka shim ya ka takala ban pensan ya ka jingem ma ka jinglong mensim u Jisu habola sya skor ya ka jingkren jong ka Martha bodan na ka ying ulai da ya ka Mary bat pensai sa ka Martha ba ka Mary ka lejit ya ka babhatam ka jing jubab ka jong u ka long bau kwa ba ka Martha kan le kumju ukwa ba ka Martha kan keletno hakaban penbiang ye ke ba jong kan ka do nrai ban wat ke ban pen kedang ya ka mensum utep ba ka Martha ka khuslai ba ka ngobun kam bi ka khuslai ka ngobun kam namar ka dei ban penbiang ye ke jingdan kam ban le ye u Jisu hakaba kam dei ban sngo kumta ka jing sisa ukwa yaka bakan tip ba kamla ban im tang da ukpu ndai da ka tien baro ka ba mi naga sentur ka jong trai udah kwa ba ka Martha kan sim yo ban lo ka benta jongka kumba ka Mary ka le we unong tho di selba ukan tho komni wang ban pelut por ka jingdan jong Blei ka de ka jaka hakaba ya ka jingim la thau tmai ka donut ka yokia ka jingpen ya biang la yopat ya ka ba ya ka jing scam jing bot la sempan ka jingja haka ying kam Martha bat ka Mary ka ai ka jing hikai ru yingi we baka jing suma da pikir tang ya ka jing imdo ka long ka ba mensao wala da ka dei banle kumta namar kani ka pen kelet no bangingin suma da pikir yala ka jong ka mensem kabar baka long ka ba kambun dan kam ban peleching mot ike jing hikai jo trai Jisu ban ya kaba ngi pen bon kam haki jong kado kabalai bagalong kabadei ban sange sipor na ki jing bon kam haki jong kado Henry ban pensan penrang ba ya ka jing long mensim ka jonga ba ka jong pi sau ba ka jing kantat ye ke ba kenja men sim ha ka por ka ba dei da lele anam yo diang su ya ka lano
lanurum. Lada ke Mary, kale klet ban skor ya ke Jingikai U Trai Jesu. Kala banam yo ngau su, ya ke surga jongu lanurum. Kebesan, kajingkep ya ke kamram, kalong ke bedon kambha, Henry ban yalong, ban Henry ban long, kita kibriu, kibasas kore ke Jingikai U Trai, kataken kan pendap daga jinghun mensim sikibapam jagut. Bat ka ban riu, ka jingjit ban pendap ya ka kamram kalong ka basngaut yang. Henry kan kam sngaut yang ban songa ke kejat u Jesu. Namar ka penyap no ya ke jingle jong ka do. Ka jingjit ka Mary ban song ha ke kejat ke jong u Jesu. Kapan i baka kam it ban saskor ya ke jingikai u Jesu. Kejat u Jesu. Kedeka skul penpau ya ke Mary. Labanong bagade ke jaka kabaka sara. Yala deka dakak tien ke jotre ban ngam jelio ke jeng snautu ya ke tien ke joble ban kejit ke jordan rai ka jingikai na ke tien ke joble. Ban syampang ya ke jeng long kentang jong ke jengem. Habasong hang tam ka kejit di ke jordan rai ka jingikai play namba ke jingem kan imbakhan adkar bat bahap bat bariu play we nong tho u Paul H beat u kan tho baka school pen pau ka de ka puli ka dangli ka jingem kristan ka pen i thu ye ki nong puli bani thu yo play ka balang bat ka jingmot jong ka jingem kristan rekam kotang hakaba ay ka jingnang jingtip kawat ban kta ya ka jingem jong ke nong puli hakaba ka kalalong ka jingtmu ban le ya ka manuble ki bangeit kiwei na magata yem hageni ka sngi ka bakum ke kristan ngale si tom ban psa ban ptia ya ka jingem do katba ngipen sat ngan ya ka mensem ngila supen berngya ka jingem ka jingas lok besniu kada du bangem don sing shania su ya ke khubor ke bem nagaktienu play ngila snowbun kam ka jingem ka bangya shang lemba kita ki kam ke bam sai so jong ka de ka chingdom kada du ba ngim sumar ya ki hukum utrai ubau play ban ya ek lenti jong u bat ban shep tieng yu bangeit ke beit ngila penslur yala de ban pun ya ke jing perkat boman hagade ka donut kat hadu bangelem peleng khot yala de neke jing sneng ki jong trai ngira ngau tenat ban pentengit ye ke jingbot ke jing perkat ha ke jing do mutlab la ke chong ka do no sniu karadu bangit ngiptai bom dei ye ke jingmot na ka ktenu play haba bishar punya ya ka jingede ke kristan baga skol pen pau upoi ka jing snau riu play ula pers penter syang ya ka lentiat ka jonga ba ka jongpi ha ka diga sla jonga diga kendo haba ka jing snau riu play ka penter syang ya ka lentiat ka jinget ka makia ke saul er jong kata ka jing sarong thala ya kata ka jing riu play haba sarong thala ya ka jinget ka jing sakri play kalong tang na ka sentur barabangi sakri yo play tang na ka sentur
Ngia thao nang start ya ka jing mayan ka gospel u Jesus. Habalaya thao nang start ka jing mayan ka gospel. Kan mau bangi ngia mut prai tang ki ki ba pen ksan ya ke jing le jong ka do. Habala prai ban pusan tang ki ba pen ksan ya ke jing le ka do. Hang ta ngis ngau rang ba ha ka jing sakri U Blei. Ha ngis ngau rang ba ka jing sakri U Blei. Kan mau ke para bangeit ke be. Ki balong ki nong pule ki balong ki nong hikai ha ka skul pun pa. Kan mau ngis ngau sang ban wan se ka skul pun pa. Habas ngau sang ban wan se ka skul pun pa senya tiau ka ru kamem. Kadadu basakut ka jengait tang ha ka bor jeng ngau. Kumta ke para bangeit ke be ha ka jan met. Nagane ka benta tungin pusan ya ka pang. Ka skul pun pa. Ka jaka saindur banyada ya ka jengem. Haini por ibalang khot kendan. Kabaning kong. Hi ka skul pun pau ka jaka hagabaya ka jingait lapan skam. Hi ka jingait ka deka bor ban shania da ka jing snow skam ya kita ki ka bangi kermen. Kata ka jing tenju ya kita ki ki bom yoi. Way u start batai Bible u D.A. Carson wang ka jingait kalong palat banya ka bai thu bagadon ka ka bashisha haga Bible ka jinget ke kle lang bagading shania au blei baga ktien jong u ka jing shania hau khon u jong blei because skol pen pau ka ka slem ai jing ka khon jong ka palang bagen skem ki ka bangi kikmi lenti Lingba ka jinga pleu jengmat haga ka slem saindur lingba jonga jingwa jingtip habang ito na ka slem saindur la penjanaya ka jinget bagan skem ka nongrem jonga ktien ka joble ka jingkraw jinget ki kristan ka de ka jing pendam ya ka man shauble ubalong tenrai jong ka jing shisha baro ki khun kabalan ki batesta is ka skol pen pau kem ju aratin haga jingit namar yaki la penjanai haga jingade badu play lingba jong ka jingikai lingba jong ka jingaslop ka bakiyo haga skol pen pau ki parabinget ke be habaga jingade badu play ka janai ka orlong ka jing sensar play haga jingem ka jing skam jinget ka bau Jesus Christ kam day ka ba syukur soy na pa ka donut ki khon jong ka palang Henry kalong ka jing ai ka jong play ki prabinget ke beit na magata ka skul pen pau ka ka jaka ka ba hangta ka jinget ngi pen skam prabinget ke beit Ngiui ka ni ka sngi ka bamenta. Buon ki priu ki ki ha ka jengait ka jong ki. Kam tabab ka don ka jengi kai ka ba song per. Ki ba pen baklai ka jeng skok khu jong ki. Ki mare sharum bat shaneng banwan. Ki mare shani ba chatai ban yo ya ka jeng shai. Henry Kim Slan banwan si ka skol pen pau. Namadaya skol pen pau balaya saindur ka ni ka jengem. Lengba ke jingi kai ki shongton rai jong ka tien ka jong play ka bala pnio hanga ba de pi ba de hang ta ba ke jingi jongi ka rang bang ka baar ka skol pen pau ka de ka jaka ka ba ya ka tipriu tiplay la saindur pi ka jingi kai ka tipriu tiplay ka de umau nong rem jong ka jingle hok ha ka jingim ka ba man na ka sngi
ya ba ong tip riu tip lei kamot bagi riu ki em ka jingem ka bagi ithu ya ka hok ban em ka ba buram ya ka longren yang bat ki ba nyau ko ya ka jinger khu ka jong buli balang utan rai jong ka jingem ya baron bangeit ki be ka skul pen bau kam dei tang ka jaka ban pen san ya ka ba kan jaman sim lapan kan mau na ka ba sedang bau Robert Reed usim ya ka lat ban kai lane ban sedang ya ka di ka skul ka skiu play ka Bible ka dei ka khot puli ka ba ki khana ka dei ban puli namaru kwa ban saindo ya ka da ka jingem ka jongki ban long ki briu kiba tip briu tip lei kiba don na kor ki briu kiba snow tu komno ban im hak akan ka purthai nalor ka ba hikaye ki ban san haga jinget ka jongki i prabinget ke be it u robert zu kwa ba kita ki khna ke ban salong ka lawe jong ka ri ba ka jat pen re ba ka ka por hainglan ukwa eki baken long bat hikai ki ban long kita ke nong song snong ke bat tip play baru sedang ni ke skul ki prabenget ke be ke skul pen pau ka ba Robert sedang ka ba ngingela sim ya ka kum ka ministry ka ba crowd jong ka palang ka long ban saindur ya ka tip play namar gadi ka chaka hagaba hang talahi kai ki khon hang talahi kai ki samla hang talahi kai ki rangba ya ka ba kin sngotu ban penwandur ya kan ka jingem sha ka ta ka jingem jong ka kor ka buram ka jing tip yo play kam don jing mut ki par banget ke be lemda ngi itu ialah ke para priu. Nama dia kedur ke jauh belela tahu yang iki priu. Kajing sedang ye ke skol pen pau. Kelong ban yarap ye ketika nong puli. Bagi kin pliwang ye kata kadonut ke jongki ban shem ye kata ke jing start ka play ulap tep apo jongki. Para bangeit. Habake nong puli. Kipli ya kata ka donut ka jongki ban shem ya kata ka jing start ka bo play ulap tep lapanon kam ya ka Bible ko musabi niem magadi gesngi kiba ka jingi kai hayeng asem kaladuna kam long su ko mi por menswa bangedang ya song saudong galing werpe bau pa barka keme ki hikai ban sneng ban krau iki khon ling ba ki khanatang ban hikai kumno baken em tep reu tep lei hikai ki kumno baken em ka kor ko brom bat kum ta ter ngila em ke sngi ke bakita kem don su prabanget ke beit ngim don porsu ban hikai ki khon ya ka tep reu ka tep lei ngim don porsu ban hikai ki khon ya ka kor ka buram Dei na kani katao, bagai ni kesngi ke pementang, bon ke skul, mau ke skul Balang, ke skul district, ke skul Presbytery, wat jong ka senat, kelas dang banbu, ya ki counselor, hai ke skul ke juki, ban yarap na ke benta kita ki kena, katao kolong, bahaya ngesem, ngim don porsu banikai ka. Ki prabanget ki beit habangi pa ya ki khon habangi wan sa skul pen pau hangta ngi syem ya ga jing start bari ka bau play ulap tep bagani ka pen syem pang yangi ban snow tu ya ka jing corridor jong ga jing em ka bangem habangi snow tu ya ka jing corridor jong ga jing em ka bangem ka pelong yangi ban tep riu tep lei kaktien ka jo play ka ong
But manoru wat harais new wala ka dot note yalo para. Kani kaktien ka thau. Ye ke tu ke bam dan. Lani ke bam im ka tip priu tip lay. Ki priu ki bam im ka tip priu tip lay ke priu ke ba harais new ke way. Ki harais new yala ki para. Re ke priu ke ba im ka tip priu tip lay. Kem judan ye ke mensim harais new. Namar ke sngotu ba ki ringkat hakmat jong play. Henry sumari ke an jong u baro ba di ke hukum jong u. Nang ba men U Trai U Blei jong me dalaga donut baro ba dalaga mensim baro ba dalaga bor baro. Kabalai. Kaskol pen pau ke jaka hagabai ke jingi kai song ten rai. Lai kai. Hi ka Bible ke jing tho ba khot ka ba dap ke jing hi kai song ten rai ke ba kan jamin sim. U Jack Wellman Wang ba ka jingi kai song ten rai ka de da shisha ka rukom jong ka chingai. Bat ka la ban mut ya ka rukom jong ka jingi kai ba ka ta ka ba de ban pule. Ling ba ka Bible. Ki nong pule ka skol pen pau ki ngam je leo ka jing champang ka jingi kai song ten rai jong ka Bible. Ka jingi kai song ten rai sa pang U Blei. Kajingi kai song ten rai sabau Jesus Christ. Kajingi kai song ten rai sabau men sim bakut. Sabang kajing panim. Sabang kajing pen baptis. Sabang kajing kiwei U Trai. But kiwei. Day. Hagani ka Bible. Laptep yaki. Hagi por baro. Ki Kristan. Ki pech ka Bible. Kum kanong saindor ya ka jingem ka batapyan. Kum baka long ka Bible ka day ka thamay. Ay jingi kaya ka skul pan pao. Ka ba prasad men siem hagi nong puli ban ka jet ya ka jing sisha ka jingi kaya song tan rai. I prabangit ke be it day ka skul pan pao bagi nong puli ka sempang ka jingi kaya song tan rai na ka Bible. Namar hang talay pusan jeliu, hang talay pleo jengmut, ya ke jingi kai bakodor jong ka jengen. Ki Kristan ki bom pat sim la kenjo adu ka jing kerenyeng ka jing dapu Kris, ki san ki rangba ha ka jinget day lingba ka skul pen pao. Dalele ki Kristan ki balong nongway ya ka skul pen pao. Kin sempang ya ke jingi kai song ten rai na ka Bible. Parabangit ke biit. Menta la kentur sa ka balang da ke jingi kai song ten rai. Lai hartma ya ka balang da ke jingi kai song ten rai. Ba de hangta ba ke bangeit na ka balang ka jongi ki. Bat kita ke bakhi ke de gitu ki bam juan sika skol pun pau. Di parabangit ke beet. Larangi wan sika skol pun pau ngiyo ikani ke jikai. Barabangi ngiyo ikani ke jengkai. Balai ngan kore aga jengim ban ki palo. Kumbaki wei ki nama ngayo hangni ki paro. Nama ketam ka jing pule ka skol pen pau ka pen klan ya ka jing a day ka jing a long ka way baru play habala pen ngam yanga ba de pi kum ke nong pule ka jing hi kai song tan rai ka Bible ka pen scam ya ka jing ka bau Jesus Christ ka tien ka jong play ka ong henry mame to kren ya kita ki e ke ru ke ba day ya ka ta ka jing hi kai ba janai Daga ba batskam ya ka tien basisha ka balong kat kum kata ka jingikai baun yolong ba la ban sneng ha ka jingikai ba janai ka basau ka skol pen pau ka de ka jaka ha ka ba ya ka dor ka jinglong Kristan la pen janai
Ika skol pen pau ka saindur ya ki nong puli ha ka ban kan jo sa karenyeng ka badap yang jong ka jengim Kristan. Uroba reach. Ha ka sedang Baula sedang ya ka ne ka skol pen pau. Ne ka skol ka sngiu blei. Kalong namar ba. Uyo baga jinglong jingban jong ne ki kena ka pon. Kalong bakem sama yo ya ke ba bhatam ka jingim jongki we kiri ke kena ki ba trei bela baro sitio bat ka ba yo ya ka por ban long light lo ka di tang ka sngiu play kabar baga de ka por ka ba ka don ka ta ka jingki ka ba ke ong ka industrial revolution na England na ka de ka por Hagaba pun ki keme ki pa ki ba mi se khmat ban ya khon pursa ya kata ka jingle jo ka sarkar namar ka kyrkhu kam buon ap teng jong ki sha kem ke don na pato bagene ki khon kiem hi ki kamai je ka po ki wan ye la ka bam baro sitio ki la ban yo bam namar ki lek belang Rega sngiu blei manu banai bam yaki bat bun sin ki julek ya ka bantu na ki kper ki pra ke jong ki priu. Bat kat kom ka history le thu ba ka wei ka sngi ka bau Robert Reeds. Udang ya lenti ban let se Jingiaseng. Ulia sngo ya ka wi ka long ka me ka bala mai. Ba ka da ka jing mai ka jong ka long kum ki sri ke tngau ne gin ki kin cham harat ka bala wan na ka kper ka jong ka. Bau Robert Rees la sange bat la yeng nang tana kerdop ba la pertai ka ka kongwang yanu pimai atu ki don ke brat ke bawan ka kper ka jong pi kong ki kini ki kena ki ba klem ke me klem pa kini ki kena ki bam don manu ba pet bas neng ba kraw ki kini ki wan bantu ban penjat na ke kper ka jong Robert Rees le Jingiaseng upar khan Bagi jeng perkat ka jong ka long balada kini ki kena kem snow tu ya ka dor jong ka de ka jengem ke England na ka de ka por kan long ka ri ka bas new dor tam kumta perkat upusan walada ulabu aga jengbo jong u baun trei ya ka kam bagada ka kam ka long ban trei ya ka ministry ha ki patok ka ba ke ang ka prison ministry Nrei hang ni kalawan ka jingkala. Bula perkat ke ga bangade banle. Naga bantagari. Balada ka yaip teng kum ni kumno kengin yo ya ka ri kapapit kapapian. Kumta ula persang barag wakatu wang de ban sedang noi ka skul banai jingi kai. Hagas U Trai. I bangeit ke beit hang nun le ya ka skul. Persang banwan ya kata ke jaka ban le badak bakhatu le gandu e gabe long kebe ka meredit long ye ka kong tongan persang haga ying set ja ka jongam la pelong ye ka skol pen pau ka baning kong na ka ying set ja jong ka meredit baraw ka ba walam ye ke kena ang taru katkum kata ke history long ba kam de ka basu Nama Robert Reed sekata ko por wang nshim ye kini ki kena ke bakam he kenang bakene ken long ikai ye kini ke berit balalum ye ki bat kat kum ke jing tholong badon kat sangut ke balayo ban walam ye ki bakataru kam de ke basuk nrei lashpen bore ki bara balawan na kata ke ying set ja jo ka meredit kimne ban song namar kim jumlien ban song kap Di kumta la de ban shute yeki hagi de kajikasong. Balas dang ban hikai ka meredit kele hikai ki ya ka jingken bat ya ka kteen ka jong play. Haga bakut jong ka snem dan satang nyongut ke bayai ne. Bagane ka lalong ka jing persang ka jong Robert Rees na marukwa ban pulang ya ka de kena bikin sngotu ya ka dor jong ka de ka jingem. Ban sngotu ya ka de ka dor jong ka jingem. Ngam tip abang ikai ke skul pen pau.
Lani abang iwan je ke skol pen pau. Ngiwan nem de kata ka jingmut bangan lek ke skol pen pau. Ngani kai ke skol pen pau ban pen ngau thu kai ke ni ke jingim. Haki nong puli. Lene bangan ngau thu kumu nong puli lene ka nong puli kai ke ni ke jingim ka uplay ula ai nga. U John Wesley Prize. Abaken tho ega jing tmu ga jong John Wesley ubala long way ubala sedang ning ko ga jing sha ban le ega jing kai na ga banta ki kena ha ga ko pot kata ga jing kai ni am wong kum ni ka thong jong bara ki jing trei ka long ban pen long ya ke ber yaki ke ber reu blei ban ya lam yaki se ga jing snow thu ya ga jing long kristan bat ban pen ti kena ya ke jeng penim kani kam metang man pensan ki bagen le lunar bat kiar na ka bale bomman ka jing tu ka jing hikai niam ka long ban pen ngam ki ya ka tenrai ka niam ka jing it ka jong play bat ban pen ngau thu ya bakadei kidei ha ka dur ka jong play pra banget ke be Kajing sedang ya ke skol pen pau ke long bagi pregan snow tu ya kajing kodor kajing Kristan. Balai bingi wan ya ke skol pen pau ke long bang ingin syam ya ka. Ingin syam ya kata kador. Mo kador. Jong kan kajing Kristan kajongi. I prabinget ki i ngem la ban len. Ba ling ba ke skol pen pau lap telenti yakin nong pule baro ban tip ya ke sembau. Jing tip nagaktian ka jong play. Kini ka sembo jing tip ki pen karoi ka jing ngau thu sepang ka jing em. Habangi ka nong puling is ngau thu ya ka dor ka jing long Kristan. Kay rap ingi ban em ka jing em ka bakan jaman si. Kadai naman ka takum kinong puli. Mo kinong puli bawan ka skol pen pau. Ngidon ka benta ka bakra. Ka benta ka jung kam date ang wingin wan. Ngin ngap ngin sya skor ya kata ka balai kai ngi henrei ka benta ka jung ebang wan chika skol pen pau ko long bangi ngine samlem ya kata ka bangi yo ban ya thulem ya kata ka bangi yo sa kiwei pan tham tam ya phi ka badang don ka jing pule ba pidon na ki jaka pule ka jong phi pidon ki parlok ki par jor ka jong phi kren ni ke rei kalau ada kapor ipi nadu menta bangin sedang banyak keren banyak thulam yaki ya ke jingtip ka papio na kaktin ka jong play shikim di para bangit ke bid kani ka long ka badan kam ka bangi dei ban kan mau ka don ka wei ka long kame ka ba jusim dot na wei tu khar bau tau tu khar one eye dot man ka sngi ni ka long kame ka ong U Blei Un di Wana kasngi ka bala sai U Blei Un de pi ka ong hadin magla de pringai ka don but kumta as kumta agoi kasngi tau tu kharwang kamut ayu U Blei Un de pi baga de ka step abola late banai dot wang gani ka de ka sngi ka bangan kalino na gani ka kong kamut ayu da ka bang Blei Un de pi baraba ulai ka dot swa ba ka ta ka long kami ka nong U Blei Un de pi dot kharwang kong ngakwa ban ong kali ai ne pi Kong ke kli bagata utau kharong kong kamot ayu piang U Blei Un di pi hang ta kalong kami ke hu sepang Jisu bagata ka dei ka ba habaki ngilas ngau tu ya ka dor jong ka chingem ka dor jong ka jinglong Kristan ngiran ka me thu si ke weiru bau Jisu ye de ki bagani ka dei ka benta ka bakra ka jingem ka jongi ko ki parlok ke bein habaki ngiem ka jingem ka baken chaman sim kani ka plong rang ba ingiban em ka jingem ha ka jinglong reu blei habaka jinglong rang blei reu blei ka rang ba ka pen sait bor yangi ban penjanai yala ka jingem ka tien ka jong blei ka ong Hakabawai no kiai ke bashisha, kiai ke badonburam, kiai ke bahok, kiai ke khot, kiai ke baetanan, kiai ke badeiro, lada don kanu jingba, balada don kanu jingero,
to pen ya perkat ya kini kiai keru ya kiai ke bapilanang bat pilap tiang to pen le ya kini ki prab nget ke be nama kata haga bapen khot ka jing klan jong ka balang ka song haga jing klan jong ka skul pen pau nama dei hang ne ko mangale kren baya ka jinget lanang pen scam ya ka jing hikai song tan rai le kai ya ka tibriu tible le saindur bat ya ka jing ya ka dor jong ka jing long jingem ka jongi lapenit home Ernest D.W. Barton bat ka Tyler Matthews kiong kumne ka jingi kai jong ka skol pan pau ka dei ban wat kum ka jing tu ba chanai ya ka jinga pleu jong mot ka nong puli ba ka jing nang san ha ka jing long jingem kristan I prap ngit ke bi ka skol pan pau ka dei upot lom jong ka balang bat kum ka balang Ila day ban pet hakaway pat kajing yo I kajong basa sisien ngin shim yo ka school pen pau bagan long ka ministry ka ba crowd jong ka balang ka Mary ka jet ban shong ka kijat ka jong try baga snow tu baga taga ka ministry ka ba crowd ka ba klet ye ke jong ka don Baladangi kum ka balang sa sisen pat. Ngishim ya ka skol pen pau kum ka ministry. Hang tangin yu I ya ka jingkla dor thamai. Dai mangiban saindur. Ya ka laway jong ka ri ba ka jat pen rio. Dai mangiban saindur. Ya ka laway jong ka emlang salang. Ka bangi ya ka sngi ka bamenta. Nya sheptien, nya kenyu, nya artien. Baladam day hag school pen pau hang nupan baka balang kan sim ya kata ya ka ban le ya ka ni ka kam ka bakraw I prab nget ke beit ngajuang bagala day ka por ba ka balang ka sim ya ka school pen pau kom ka ministry ka bakraw jangka ka balang kala day bandon yalau jong unang trei hag school pen pau Kalaban long ilaban long Sunday school worker lene Sunday school pastor ban pet ban kbi ya ka bet ka biang jo ka de ministry ka bokraw ka balada ka nik ka kelon no ka balang kan kelon Rabanget ka bit ka Mary kala jid ya ka babatam marmangaban may piru parabanget ka bit tungin jid ya ke babatam Larang em ju smart banwan jaka skol pen pau kala dai ka poringi bangi ngin jeng joj bani ka jing buon kam ka jongi ban song ha ke kijat ka jong Jesu balarang song ha ke kijat ka jong ngin yo supun ke jing kyrkhu balarang em sim ya ka ne ka kabu ban sas kon mentai ka tin ka jong lanut pat ngin yo ka lat ban sas ko ka U Blei Un kyrkhu na ka puram ka jong amen I pen pau ko jing sungu ka bakraw am ta ka tu ka khubor ka bakraw ko ba I pastor ila sam pedeng jungi ha kani kapor ka pen kan mau yingi ka jing kordor jong ka skol pen pau ka balong hi ka wasyong ha kejat ka jong U Jesu U Blei Un don kat pi pastor ni phai no nang ni U Blei Un ring sumari pi ada ka jing syakri jong pi hakiliang baro U Blei Un kyrkhu ya ka yeng ka sem ka jong pi hiru barok away ngin penwai no ka jing syakri ka jongi ta ka bang yarwai lang ka jing ruai ka pa shispa lai phuwei ka jing ruai ka pa shispa lai phuwei ban ladep ban ruai ka ni ka jing ruai ngan kerpat biang I pastor ban sngewbha ban palai ingi ta ka jing kyrkhu bat penwai ka jing shai bat ka bor bakraw ka long ka ktin U Blei shikno em kamla bandu da shisha kansa scam ki kular jung ukum kesngi da lele kimla ki shikno em omla banja kan omla ja ka ktin U Blei jungi nyarwai lang ber sautri ki khot ka jing rwai ka shispa lai phuwei
jing shai bat ka bor ba krao ka long ka tin u blei shaken no em ka ham la bandu da shishakan saskem các tiền ba thi ang kum ka ngam ba đập đa jing ai e ka yai pen pao ki chor ba pa ka jing long khot u play ki kular jong u kum kasni da lei kem la ki shiken no em kan om la ja các tiền u play jong ki kular jong u balashon ki ba cơ soi sur la pun ka len ti per nai e sha neng sha kle ki klo tungin erwai yang inami nagane ka jing slok ka bakentang ha ka jing suk ka jong trai patong in shakriu ka ba jing em kadang sa ka jing et ba ka jong blei pang ka jing ai ka jong Jesus Christ bo trai ba ka jing slok ka jong men sim bo khoi tu kini kini shong bat ngi nadu menta ba chika ba pom chukotru amen.